Reverend Kersoi pertu jong balang Presbyterian mentakas ni ula pensngau ki jing jong kinong trei ka kwat ka khya balatip kum ki asha hamegalia. Hakajing pelat khubor jong uleng ba ki dur ki video Reverend pertu ula ong baka por kaladei baki pad ba ki de ban ai ka jing kersan jong ki ya kinong trei asha bakin yo no ya ka hok jong ki kum ki we kinong trei hapo ka jela. Reverend pertu ulaong bagi nong tray asha ki tray nado dang mi kasni hadu banda sep kasni bar ka jingsio jeng ki kalong tang saw jar tengka si benai. Reverend pertu ulaong bagi asha ki lano ya usinyang barat ba menta labun senam ban kente yo ka kwat ya kya megalia hendrai hadu menta umdan ba itu ya kani ka jing tray si tom ka jongki. Ki asha kimdei ki nong tray ki ba mulumana ki bangila ban su pe ibenye ki lani bangila ban su nyobenye ki kamdei kumta. Ndai ka longpat ke basumsi ba hakini ki kendiat por ki kendiat benai watang kata ke jingsiu ke baki ki dei banyo kata ke jing benrap pisa ke baki ong ha ke skim ke insentif beper ke baki ki dei banyo ke balong tang hapo arhajar tengka baga ai ke central government but ke baga state government ru kala kular ban ai ke ba yeringkat berkata let's say ke ban long kumnu ha ke si benai kinyo 1,000 tengka ndai da people khan 1,000 tengka akum gani ke juk ke barem ke perthai ke batan bat ke bahiran kumno kin im watang ya kata ke 1,000 tengka ru kimla banyo tikna bat kat kumbengi i kat khubor ba ke jingsiu yaki kalong ke bam tikna bat degi benai ke pisa ke sakut bat dena kata ke daw ba hagani ke sautrik ulober arjar arpuar ka kenhun jong kinong trei asha kata ka Meghalaya Asha Workers Union kila sim ya rai ban pelong ya ke jing khi nagabenta ki jing dawa ki babun ki jongki ti ki jing khi bat ki jing dawa jong ki asha ki long ki ba shongnya bat ki ba shong an ka ba mangi ki nong song snong ni dei ban kersan ting yaki bat khamtam banginya yang ringkat bat ki banye khun nagabenta ki hok ki jongki ki nong trei asha la dei ban nyow yaki kum kita ki skilled but ki highly skilled laborer kabamut ki nong trei ki bala pentbet namar ki asha ru mdei tang ba ki chulet se ki yeng ki briu ban kli la hikai yaki bakin tip saphang ka kot ka khia bat ka sumar pang kabamut ki la yo ye ga jingi kai mentalele ngitip ba la batharu yaki asha bakin penyaj seki artli ki weipat ki program bagata gade ka malaria bat ka tuberculosis control program ka bumut kiniru ki dei ki jingpang ki ba ki briu ki ba trei nagabenta kini ki jingpang ki hab bantip ki dei ki jingpang ayu bat kumno bakin le yeladi bat kumno bakin yethu seki nongsong snong kumta ki asha hi kidai ki skilled lani ki highly skilled laborer but kumta ka sarkar kadiban treat yaki kumta kadiban nyow yaki kumta but kadiban siu yaki kat kum kata ka minimum wage act kaba batai shai ki ki skilled labor but ki highly skilled labor tinrei katba ka sarkar kadang penbet ya kata kabamut katba ka sarkar kadang perkhat kumno ban penlong yaki asha kum ki nong trei ki bapura jong ka tanat ka kot ka khia bat bakandang pen khre kumno ban siudor yaki ka tulop ka jong ki ka bangi dei ban dawa ringkat bat ki ba mardor mentahi ka sarkar ka dei ban siu no yaki amduna ya ka khatphra hajar shibnai ka ni ka dei ka hok jong ki asha bat lingba gani ka khubor nga ai ya ka jing kersan ka bapura ya ka jingi khi jong ki asha nagabenta ki hok ki jong ki ban nga khot nga weru ya ki weipat ki para nong tre nong belasngi ki badan ha ki seng bat ki kenhun ki baper bat jingi baro ki nong sok snong bangin ailem ya ka jing kersan nagabenta ki asha hagani ka jingi khi ka jong ki bat bangin poilang sha ka thong jong ka jingjap